Sajisin pat hakani ka step ngai kublay ya pi baro kiba pet ya kani ka program bad ho jodan na pren jong pi kadi ka sin ka banengkong ka ba pi pet ya kani ka program jong ka jing seng samla ki GPC not sep ngi leng ba kani ka channel ka jong ka bad ngi priang sngop ha na ka banta jong pi wei ban ngai kublay ya pi ka kerteng ka ba thiang tam bad ka ba don bor tam ka jong utrai bad unong pedim jungi uji sukris nganget ba habaro kilong ying kilong sem ki jong pi nganget ba omdan manuru ban ong bangim kwa ba ublay un syong haga ying ka sem ka jong pi nganget ba omdan manuru bat onamdan manuru ban ong ba nganam kwa lan nginam kwa ba ublay un long ukhli jong ka ying ka sem ka jongi nganget ba onamdan nama kata hapun si na bang jiyo ya ka ban rung haki ying ki sem ngejulap bala judan ka jing tho ka oi ka jing tho ka bala tho kata kalong bala tho Christ is the head of this house kabamut ukris ulang ukli jong ka ying nama kata ngi snow tho ba ngi don kam ya oblay bolong ukli jong ka ying ka sem ka jongi nama tahakan ika step ka mentaro ngakwa ia ka bagini puson ia ka wei ka bentana ka ktin ka jong oblay ka ba thu yangi syapangkan ni ka wei ka long ying berkata ngin syam ladangin puli na ki kam ki apostol kalanong ka basipau ka dekat ka balay bat ka basaw kaya thu bat ka ongkum ni ulayo isin na hagajing itu pau hamar ka ba kendai baji mensengi yau angel ublay bau wan hapo hau bat bau ong hau ko Cornelius uti habo lakmi shan hau ba udang kendet ula ong kumnu kenrat Dewa thu hau kijing doai jong me bat kijing ais nei jong me kila kiu sot kum kijing kan mau hakmat ublay kani kektin ka jong ublay ka thu ingi kani ka long ying berkata kadai ka long ying jong u Cornelius wai uni u Cornelius ngilak ban keli uni u Cornelius ka kektin ka jong ublay ka thu ingi ba udai urang ba sispa jong ka wai ka kenhun jong kawai ka kenhun ya ka balakot ka Italia ong ka ktin ka jong ublay but udai uba syong ubasa hagawai ka shnong ka balakot kerteng ka Kaisaria namar kata uniru udai uwei na pedang ki gentle uba nengkong ban pediang yau Jisu kumnong penim lan ngila nong ukristan uba nengkong na pedang ki gentle udai une u Cornelius bat namar kata angin snotho bahkan ne ka long yeng ka jong Cornelius ka don dia ka jinglong babha hapo jongka bangiu i ba ka tin ka jong blay ka thu yingi ba kala ja ba ka por ka ba khandai ba ji men sngi bau blay ulap ha yau angel jong u ban let hai yin jong Cornelius ban ong yekini ki kentin ban ong hau Cornelius kijing duai jong me bat kijing ai isnei jong me kila kiu soi akmat jong blay kila kiu soi kum kijing kan mau hakmat jong blay kat nu sngo thiang ya kani ka kubor ka bau Cornelius ulay snow kat no ka pendap yuda ka men sim ka ba kemene ngala banong bakata ka kam jong u kala kiu soi hakmat jong blay tungine kmi ye ki jinglong babha ka jong uniu Cornelius lemer ka yeng ka sem ka jong u kaktin ka jong blay la dangin pulia ka khot ka baar ka thu yengi ye ka jinglong jong uniu Cornelius berkata ka long ngiu i ba ulong ubriu ubariu blay haga de khot baar ni siam ni kata ulong ubriu blay ban long kibriu ni ban yo ye ka nam kum kita kibariu blay kamlong ka suk kamlong ka basuk ka jingmot ka basyal ka jingmot ka basisya haba ong riublay ka bamot ya kita kibriyo kiba imsngi kiba penut por banwat ya ublay kiba imsngi ru ban im bad ublay om tang kata ban long riublay da sisya kalong ka basitom hadu kata
Bagata ladangin puli ar Timothy like hat ar kaong. Babaro kibamon man im riu blay hau Chris kin sya le ben. Ban long lani ban im riu blay hau Chris kin hap ban sya le ben. Ong kekitin ka jauh blay. Nama katangin suatu bakam long na masuk. Ban long kibar riu blay. U Cornelius nama kata udah utau syakri jauh blay. Ubayai ne skam aga jinge day bat ublay. Badu dairu ubriu uba manidam uba yai im sengiban mani ya ublay uba im bat uba sisya. Nama kata udon kajinge don kajinge jan kajinge dai kaba jan baha bat uni ublay. Nama kata kajing long riu blay kajong Cornelius kalapen sngop ha ya ublay. Akajing im kajong iru kum ke praman sim ke bakordor. Kani kapen mau na kabenta jungi bangin yebe berai. Ya kajing long smart kajungi ban ban syakri ya ublay. Ban kop haladi ya kata kadur kajing long riublay. Namar kata kakting kajong ublay kapen mau ingi baong. Banengkong Timothy sau pra kendai kaong topen melin ya ladi sya kajing riublay. Namar kajing pen melin hakamet kam penmentoy tang kendiat. Henry kata kajing rublay kapen mentoy syaki ki baro nabaka don haka kajing kular ya kajing im kabenta bat ya kabansawan. Nama kata habang idon ya kajing long rublay habang ila irit ban ken mau ban syukri rublay kadon ya kanong bat ya kajing mentoy ya kabansawan. Kabaar kabang yui na kajing long jong kaying kasem jong Cornelius lembat mau kalong ba hal ladangin pulih bang kani kadekot ka ah gi thu ingi om tang ba ulong ubariu blay hande ko angru ulong ru ubri ubasyatin ya ublay lembat kaying barok away nama katang yo i hang ne ya ka jinglong jo kaying kasem jong Cornelius kilong kibasyatin ya ublay kibasyatin ya ublay habang syatin kamot baka iyeng kasem jo Cornelius kini kiba petri lani kiba ri na ublay kamdai kunta ere haba ong syekti ngang ni kaba mot baki dai ka iyeng kasem kaba pen ko ngu kaba pen dem hakamon ka jo ublay bat kiba IT iya di hakamon ka jo ublay kane kadai ka jinglong jong kadai ka iyeng kasem ka jo Cornelius baka ne ka jinglong jong ki kalapen sngoba ya ublay kaying kasem kaba syepting ya ublay kadai ka long ying long sem kaba im kajing im kaba kut ya kata ladangin puli naga siti upol baar koren kalnong kaba hinyo lanong kaba hinyo dekat kaba nengkong ka ong kumni tongin pen kut no ya ladi na kajing bet ngit kado bat kamen baro da ka penjanai ya ka jingkut ha ka jing syepting ya ublay penjanai ya ka jingkut ha ka jing syepting ya ublay namar kata bangin syepting ya ublay kadai ru ka ying kasem ka long ying ka long sem ka ba im ka jing im ka ba kut ka balai ka bangiyo i nagani ka long ying long sem jong Cornelius kalong ba ulong ru ubriu uba ai isen yashibon kalong ying long sam jo Cornelius ni sungotu ba kalong ying kababit kababiang nalor ba kilabit kilabiang kimhon tang bandap biang iladi ane kalong ying kabakener ya kajing ai isen syaki weipat ban ai isen katau ya kajing long lakloy ban kener ya kikti ban ai jing rap sya kita ki badon kam ya kajing ya rap pi ban ai is nai kadai ka wai na ka kamram ka bau jisu ukwa lani utrang bangin le ban ya katangi kan mau ladangi pulih ka gospel Matius kat kendai ka lenong ka dekan riu ka dekat terter gai tu ingi sya phang new way usamla ubarius pa hamalawan hau jisu ban ong kunang hikay babaha nganle ayu bangan yo ya kajing imbom jukut ayu nganle bangan yo ya kajing imbom jukut uji suhu ula jubab yu bamen sumar ya ka hukum
sumar ya ka hukum. Bahat utah usam harus pa ulas ngusarong haladi. Barulah keli kum ki kita ki hukum. Lani ke ka hukum ka bangadeban sumar. Ujisu ulah ong barulah jubah pa uang. Yakini ken ka hukum. Menom peniap, menom kelem, menom tu, menom sakilam ler. Buram yalau pa bala ka kami. Yalau paramajan kum bayala di. Ya kita barok. Mede bang sumar. Uni usam na urus pa ha kajing snusarong uang na ujisu. Ko nong hikai bapa. Ya kita barok hadap bang sumar ti nadu menang kena. Nadu bangadang kena ngaladap bang sumar ya ka. Atau dangdon ayupat bangadang duna. Ulah ban keli. Dangdon ayu bangadang duna. Aga jing sngau piang ka jung ulah sngau balad piang nadong syadong. Ada uji suhang ni uong yu. Aba mi kwa ba men long janai. Ba men yo ka jing imbom jikut. Uji su uong ye kini ki kentin. Tu kilit dino ye ki rukat ka ba midhon. Lidino ya ki rukat ka bamidon. Baksa ka wali ru ka bau jisu penen kami kini kentin uang. To ai ru haki baduk. Ai ru haki baduk uklamong bandi haki baduk kan uang. To ai ru haki baduk. Hang ne hisungu to ba don kam bangin kener ya ka jingerap. Sya kita haki badon kam. Nama ka dai ka benta ka bau jisu ru kwa na ka benta jungi. Nama ka tauni usam lah bau tip bau nama rudon sibun kaspa. Ulas ngau si bau la pet no nanta. Nama kata ngis ngau tu baka badon kam yangi bangin don ya kata kami sim ban kener ban ya rap ya kita ki badon kam ban ya rap da kami sim kaba kemen om da kami sim kaba snusi lani om da kami sim kaba benut. Nama kaktin ka jong blay ka ong ar ko din kendai nyok ong uwe pa uwe na pi ubot kat bau tumu halaka dokno kom taon ai. Om na kabas nusi lani na kabapenbor namar ublay ui ya uba ai da kabakemen ken ublay ui ya kiba ai da kabakemen nama kata habangi ai ya rap lani ban ai snusen lani ya rap isn anu inu ai da kabensim kabakemen om da kabangi penbor lani badon manu bapenbor kabenta kabakadu kabangi ui ya kan ni kalong ying ka jong Cornelius kalong ba kalong ying kabaya duai di hau blay klem dapur. Habang duai klem dapur, kamut bangin ang bangin duai para arpo sa kanta klem terai Yesu kamut kamta. Henry habang duai klem dapur kabamut. Bahaman ka klimat ngin kan mau yo blay. Barbor ngideban kan mau yo blay. La ka bangi terai jing terai ngin kan mau yo blay. La bangi yang ngin kan mau yo blay. Bada bangilakan mau yo blay kawamut ka don. Kata kajingnya keren nani kajingnya selok badu blay. Namar kata kamut bakat hau bangin long kita kibedawai kelam dapur. Nama kata kayeng ka jong Cornelius kalau kayeng kabayai duai kelam dapur. Kiyai kan mau yo blay kaya selok badu blay man kapor man ka kelipmat. Nama kata kan ni kalong ying ka jong Cornelius kapen ka jong long babha jong ki kal don ru aka ka jong ikai ka bakrau na ka benda ka long yeng ka long sem jong iru kom ki para bangit ba banamar ka tangin snotu bangkan ne ka ti ka jong blek blaya tu ingi japang ni ka long yeng ngiru ngidon kam ya ka ban but lani kan long ganuk sanam ta jongi bangin pet ya kan ne ka long yeng ka pen ya kan uksa babha nama ka tau blayo ni rap na ka benta jongi habangin jam yang kini kesengi baru kau ingin kan mau bahkan long ying kalau sem kajungi kan day kalau ying kaba long kaba riu play bangin long ru kaying kesem kaba shifting yau play bangin long ru kalau ying kalau sem keban ai isne ya ki weipat bat long ru kalau ying kalau sem kaba duai kelam dapur tu ni pai so play jing duai lengba jong ni kapor Terangi aingu ya meko kan rat akan ika step. Aga bamila penla ingi banios ngau kini ka kubor ku trai. Penyerap ku kan rat bagan ika kubor kan pendai hakimen sim jongi ku kan rat iwai piwai. Kibos ngap bat kibos syak skor ya ka.
Bahkan ni ko try ka tin ka jumi ka penikan mau na kabenta jungi. Ya rap akan syongsa hakirin payeng kristan jungi baro ko try. Hawa ki yeng ki sam jungi praman sim ki ba koridor ko try. Bagak tin ka jumi kan yo ban syong karhai ko kan ran. Hakirin payeng kristan baro. Sengau ye ka jing duai ka jing karpat jungi play. Na bagat ten Jesus ngi duai. Amen.